Ki Muslim jongga Islamic lawyer ringkat bat ki wei hakil leng ke perthei haka arpo artarik uyayong kila Rakhe ya ke Eid-Al-Fitr haka bakut ubnai Ramadan ubnai bakut jong ki Muslim la pendap ya ke Madinah masjid Shillong daga jing shong kia bat ke jing jai jai haka ba daki hajar kila lej benduai haka ni ke jakamani balatei da kayet hadin ke jing duai ki Muslims kila lej ngo ya ki bahayeng bahasem bat ki parlo ki jong ki ban khub le ya ki kat kum ka dustur la priang ngobhai ki nong wan kai da ki jing bam thiang kum ka shir korma bat ki wei ular ke jilla u phagu chauhan u mentri rangba ke jilla u konrad ki sangma bat u lampang ke yeng do bar thawan u Thomas e sangma kila pha e ke jing khublei ke jongki ha ke ni ke jing rakhe u mentri rangba u la pha ya ke jing khublei ke jong u sha baro lingba ke social media ha ke jing rakhe ya ke Eid-Al-Fitr ba u la binrap ba ai ba kan ni ke jing rakhe ya kan ni ke sni ke bekerpang kan nang pen klan sho ya ke jing suk ba ke jing shong shingan hapdeng ki kun hon ba pher ki jongi المغضوب عليهم ولا الضالين الله يحب الذين يقاتلون في سبيله رسول الله إليكم فلما مساكن طيبة في جنات عدن فاتقوا الله لمن حمده الله أكبر كلا الله أكبر Thank you.